Kum shibanta benang ailat bat kentiu bat ru benang plilat plilenti ya kisamla gibran hakasap yelek kai football hari boy ka Dihar Sports and Welfare Club menta kasngi ka arpun riu terik nailar arjar pusau kala ban sedang ya kajing penlek kai football ka tip kum ka open to all knockout football tournament hakaba hakani ka lumpung lawan bani shimta hadu arpusau teliki kenhun yelek kai football na keleng ka than ri boy bat ya kani la pendek kai hamaran snong Dihar hari boy district la ruban kedau banalor ke jing sei bor jong ke klub kabla shem jing kriya ban penya ya kani ke lumpung ya kai la kersan lang ru da ke dorbal snong Dihar mala boru ka song pisa ka ban riu pho hajar tingka na ka bantai bara ka nam la adu palai pho hajar tingka na ka bantai bawan baar hakani ka sngi lawan ban pli perda ya kani ke lumpung ya kai football do ba ADG Karbani ubade wayu samlarang ba bala judan haki babun ki kam bantai ya ke imlang salang haka jing don kat lang urang ba snong ke snong Dihar uba rowling do lembat kiwe nong shakot ngobha kan thop ye nong ilam jong ka klom haba phais ka jing la kai ki artli kan hon ke beshem mata haka singisdang ki bakan thop ye ka Queen9 Sports Club persha ye kan hon ki nong trei lani ki staff jong ki artli ki CNRD block kita ka umling bat umsning CNRD block kalong ka bay khat bha henrei haba kut ka jing la kai ka Queen9 Sports Club kala penrem ye ka CNRD block da shigo la non uba ADG Karbani haba ajing keren kum kongsan loong ba ka jing la kai football ka dikaway na ka jing la kai ki ba ki pat ba ka jala miglaya ki iet wala ki babun ki nong kersan kim dei ki banang ban la kai football hendai ki dei ki ba iet football bat ki lech sakhi bat ka ne ka pelong ye ki nong la kai ban yo man siam haba don ki nong kersan shu la kentu ik samla ban shim khia ki ne ka kam la kai badi ka kam ka badan kala wei la da ki samla ki shim khia Isu pasien ke paningkong bangawan ban pensingan gumni lawan naga pos ka por nawar balai le se ngashim ba kata kasap ka jonga le se ka dei kum gani kasap ka ba ngahap be ban le shaman ki bakhot ban pensingan ban ai men sim kum ba kilai kren shakman imla len ba ka football hi kala dei ka balalong do long snam ha ka jaj ban riu bujongi to kebakom kan sai tam gadi ke football ke bangi kena nama ke football gadi ke wei ke bangi barong ie ladang ngamnang mani lek kai rong ie je football ban pej kum menta ke football kata gabah pulu tang menyo tiket kia kini tang menyo tiket kini yang lain nadu menstep te ke pen i sisa ya kata ke jing trang bat ke jing kwa kujungi nam ta ke sport nam ta ke football. Jadi kita kadau kei ke ba ke moto ke baki kani ke sport club ke ais sedang lani. Jadi jing sisa bakano kanuru ke kam ke bangi sedang ni joong ni sedang na larempe. Lada kam dei ke sport club lada kam dei ke jing snok ti lang ke snong. Menu ban play ke sap ke phong ya ki khun samla jongi na po snong. Ngam tharai baki wi ki snong kin pin play ke platform ke jong kiwei pat kisnong kadehi napo kisnong lajong kaba ki play kala kelenti na beta ki khon samla ki jongi kajing ai ti kadiang ti kabon kajing ya teli kisnong kathau kawara ya karoi kapar kababit babiang kamdei tang namta kinong jong snong jong kani ko Dihar handrei ka airu kala kelenti ya kiwei ki khon jong ki wei gisnong pat ki badon kasap ka phong ha ka jing ele kai ya kani football ngem la len ke baro ka ba kasap ka ba ublei uai hangi iwe ki wei lem da pi pendon kam hok ya ka himnom tiep ru ke ka ba ublei uai ka ta kasap ko jong pi tat hado ba kisong tho ya ka ta kasap ko jong pi ka ba janai ka ba la da kerku shisha kaba pila banwanra ya ka yeng kasem hakmat pila banwanra ya ka shnong hakmat pila wanra ya ka rihi ba ka jaj benriu ya ka burom namenta ka jingbit ka jongpi ngayeng hang ni
ngambis ni ya ki jing start ju pi balengi sawan mat pelut por kan ni baro iwan hang ni nam ta ka sap ka phong ujong pi ban pelut ban ken show nam ta ka sap ka jong pi wei pi wei te pendon kon hok ya kata ka sap ka jong pi ni wan hang ni ni kwa bang ini ateli ni kwa bani trilang wei pi wei nam ta kata ka sap ka jong pi ka bapidon bangin kentiau yang kata kasap ke jong pi ngam bisni bangawan hangin namar bangangam nang menilek kai ngan bisni ya kijing start ke jong pi ngahun ngakemen namar yang las ngau tenat ngai itenat tang ban yepe kumbong mene menur bang kijing ilek kai jongi kadi tang ilek kai bangja kam dadi bangyong bang ilek kai bangja henry kada dehi kijing ilek kai ka bangin kelan met nam ta kijing ko jing khia hidon pat tiba Lasim ya kini kalau ada ke kam ke jongki na banta ban besar ke yang kesem. Tegadi ka kamram ke jongi ban ya teli wei pi wei. Ba kumno ngidang la susu ban wanra ya kita ki jakak bai nilek kai ki babet babiang. Nila ban wanra sibun ban ya pensawa ban liwat na kendong ke cerok kumno banginyo ya kita studium ke babet. Kumbang ilai keren kathan ribhoi glade kata ka jaka ka bapenmi sibun ni kinong ilai kai ndai haba ngipet pat ngidang duna sibun pat haka infrastructure namta ikon samla jongi kibani ilai kai haka sport tengah nget scam ka jingi treilang ijongi ko jongpi iwe pe iwe ka jingi kanti klem da pe klem da dokti namta ka jing mentoy jongi kon samla jong kathai ribhoi jongi khamtam jong kani ka snong hidu kumju tengah mnadon bun kintian pangan keren to ai ba kini kijing ilek kai to pen I ya kata kasap ko phong ko jong pi to ilek kai to hikai ki weiru bakin dang kieu saprang te gini kentien kuble ong ba kasnong bat ka klop ngidon ka jing ide ka bajan bat kumju ru ka jingmut bat ka thong ka ba kasnong bat ka klop hi ngidon ka long ban kentiu ya ka sport ya ka football hadin bagi laya keren skol tu rengkat bat ka klop kumulong vice president menemo ba ka jing erap kawan lang ba ka snong na ka benta ka cash prize oi kedai ka jing sisya hadin bangil atai sani bha ngikwa hi ban kentiu ha ka bede bat ka football kumta na kaliang ka snong ngila menjur ban erap ya ka ka ba ka klub kum ki samla ki thrang bat ki angnut na ka benta ban kentiu ya ka kam ya le kai sports leng ba jong ka dihar sports and welfare club bat kane ka jing don bentalang kan long ru ka jing mentoi na ka benta ki samla jong ka dong bat ka thain bat kan long ru kan nuksa na ka benta ki behep ki barit ki ban yo I bat ki ban sakhi ya kane ka tournament ki ba phi kum ki players bat ki team ki ba pher pi wan ban sim menta ha kane ka tournament ka ba menta bat khaddu ngasko ban ai ku play ya baro ki team ki balawan ban ya sim menta bat kerpang na ka benta ki artli ki team ka Q9 Sports Club bat ka block office sports ka balawan ban yele kai na ka benta kane ka jingpli ya kane ka tournament bat kum juru ngasko ban ai ku play ya ki official ki ban peniai ya kane ka game bat ngakermen ba ka jing sim benta ka jongpi leng ba kane ka tournament kan long ka jing mentoi na ka benta ki hep ki berit khamtam ki ban sakhi ya kane ka tournament bat ngi khimi lentiru ba pin I ya la ki jong ki sap bat ki phong ki ba pisei na ka benta ban ya kini na ka benta ka nam job ikermen scam ba kane ka tournament kan long ka ba job bat kan long ru ka ba job hadu ka bakut tang kini ki